Kublai phi baru agni gilongi kubor bam tagasngi. Ka Meghalaya Healthcare Association MHCA kabari ka kinhun ka beso ka All India Organization of Chemists and Druggists AIOCD kalapan na bakan ai jingya trelang pura ya ka jingya ki shisngi jingi pat ba dukan dawai hagari baro ka we arphautrik ujimang arhajar arpnrio. Uba David Karzadi we na ginong yalam ka kinhun de dawai ha ka jila ka jingya ki pat ba kalong ban penpau ya ka jing sokya halor ki babun ki jing ki bakta ya ka jing ya chnong jong ka kam khai dawai kuntup ya ka jing di online ya ki dawai ka jing ai discount ka ba he da ki company pat ba ka jing mi jong ki dawai thok ni ki dawai ki ba omsham la pinshi sha pat ba bar ka jing pindan kam ya ki prescription ki ba om pat pinti kana pat ba ka MHCA kala kentu ya baru ki pat ba nong di pat ba bar ki wholesaler ha Meghalaya ban ai ka jing ya trailang ba jing ya telik nang ba ni ka jing ya ki ka nong ka ba jam kaseng kala pentipru baki hospital pat ba nursing home la kerpat ban buram ki prescription bawan nabar ha gatai kasngi kanang baki nong pang ken om syakta haki emergency medicine open pawru baki pharmacy ki badan hapo ki hospital but nursing home ken om syakta ha gani ka jingya ki namar ki bakum kine ki dang beteng ban ai jing syakri pat ba ki nong pang ka MHCA kala ong ba ka jingya ki kalong ha ka jing mentoy jong ki pat ba offline wholesaler but retailer ha ka jilla ba ka rihi baro ka we mentah ketika seni kebak kesen kebak art kum ke Meghalaya Healthcare Association Yuan Biang Sha ban I Press ban Friends lengba hakabadei ba ya ka aku terik jong benai ini benai ngindon ke jing thang national strike ya kata kembut nginom dia dawai ha ka aku terik namar ba ka jing thu jong kene kelong ba ni persyak ya kini kijing thu jong sarkat India ban penong ai ya kini ki dawai ru ban de lembak online platform te nomor kata-kata miwan ane ban persyak ngidai kita kinong lagi dawai tiba ka la yok lembak ka naka yok lembak ka license ka bang hinde wholesale bat retail ngin khang ha katukas ni kum katak bangi persyak kata kalong bangi laya i persyakta lembak kini ke online ki bon ba kini ki dawai kiba snew ki poisha ki nampang te kum kata ni ba ni kwa ho ba ka government of India ka withdraw no ya to an ba ka sna kaspa kanyo bat ya ketuka an ke bakasna aspa arko kepadai baki perentang tang ke pot emergency covid te ni kwa ya katuru bakin withdraw no tika ni kedai ka posters ke bani kwa ba barakat farmasi kin skoha ban khang tu kasni nang ba kani kan hak bor hakabelei ban ya ai ke ban ngim sukna tu association baya kidawai di tanggal online ide iseng dipanggil ya dai barka All India Chemists and Druggists di nakau kalian kerjaan ya kan de barok ni baka kita lembaka ayu jompi lembaka ni ka channel ke jompi suha ban thalen syaki bangka barok benar pembagian tim ki prescription jompi doktor kalau lang persyak ya kaan jong ka ki nang dewai ka drugs and cosmetic act and rule 1945 rule 1948 ka persyak ya kata kam syak ka dawai mla ban sude kum tote dawai mla ban yang jawab bat we ki tian kiban chu lek chu kit back and kiran kam bangin lek chu doktor uhapan diagnose ya ki nampang waban tip ya ginang pang waban thok ki dawai ki bidai bat ki cipang timlak ban sukhit kum tu dawai ka kanik online ka kawan nan ong ya ki nidon atau India ko khat lailak khatarlak so promote ki member nang ta ki kinong treasury total atau India berapa baik ki jan yang bam employment nang ni kilang kan glor lada kawan ke online kubut talat ya kasiteng nang ta kindo kamrut barokai hangi kawan ka hangi pi kawan
kawan kini ki beli farmasi beli ayu kini kamu angin kata kedai gajinya kapa ayu tementa hak beda dawai ini kamu suko udah uta ucap cing tiar uban hak bangin yang cingkot udah bercoba untuk pembapang kiwek Setiap government ada mentahi kadang nak jom ke proses vote juga. Kadang ke proses vote committee juga. Hakaba ya kidawai mungkin nak penorang online. La supply di lengba ki company kiba la scam ki company kiba don ke dam. Te ye kidawai cengki la manrak kita perkom.